khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Halor ka jingbuh mawnongrim ka sorkar MDA kylleng kylleng, u President ka MPCC u Bah Vincent H Pala u la ong ba ki paidbah ki donkam ïa ki kam pynroi, hynrei don ki bynta ba kane ka sorkar ka la klet noh. U la ai nuksa ha Lumshnong ha kaba la dep pynbna ïa ka block da ka sorkar ba la dep, bad mynta la pynbna biang da kane ka sorkar. U la ong ba ki surok kiba la dep shna hynrei la buh mawnongrim pynban, wat tang ban shu maramot ïa ki surok, CHC, PHC, bad kane ka jingleh jong ki kam pat ju jia ha Meghalaya bad India hi baroh kawei, namar kane ka sorkar kam don projek thymmai ban pyni sha u paidbah, bad ki paidbah ruh ki sngewthuh ïa kane. Welcome ïa kano kano development, kano kano creation. Hynrei ki don ki bynta ba ki la klet, imat example kum ha Lumshnong. La dep inaugurate, la dep announce ïa ka block ha ki government kaba la dep. Mynne kine ki announce biang. Sa kawei ruh wat ki surok kiba la dep shna naduh mynno ki shu repair, kata ruh buh mawnongrim. Te ka jingleh jong ki kam ju don ha ki history jong Meghalaya. Lane nga tharai ha ki India baroh kawei ba phin shu buh mawnongrim ba phi repair ïa ki surok, phi buh mawnongrim ba phi repair ïa ki CHC, PHC. Te ki upgradation hooid, hynrei kiba bun hi mynta ki dei ki repair ki existing schemes ki buh mawnongrim. Kane ka dei kawei na shi bynta ba ki long desperate, ba kim don kaei kaei ka project kaba thymmai. Ki shu pyni jubor josti ïa ki kam ba ki trei. Nga tharai kane baroh ki paidbah ki sngewthuh hi.